Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi nginwan ra amangi hakir dob yeng jongpi. There was a trio party in the county jail. The prison band was there and they began to wail. The band was jumping and the joint began to swing. You should have heard them knocked out jailbirds saying, "Let's rock! Everybody, let's rock! Everybody in the whole cell block was dancing to the jailhouse rock." Uba Kitbok Phankon uladap manta shisnem hadin ka jingklat no jong u nakadaw jong ka jingshutom kabala banyo u lakatto ka nisnem kalalong ka jing sosi bat ka jingdo ka bakraw ya baro khamtam ya ka yengasem ikurim bat ya ki khon hagabaya dei bat kani ka jingrakhi bat Jingkynmaw tempang ya uni u riu kraw to menta ngin ya yatho khandiat sapang jong u lakha ya u Kitbok Phankon haga artarik ubnai jiliu house nem khat khandai spa prapulai hamalki shillong ula late school haga Little Flower School malki ula pendepru ya ka Bachelor of Arts ha Shillong College house nem arjan rio ulaya syongkurim bat ikong Anastasia nongrum iba syong basa ha nongrim ba laim kra bat uladon saungut kikon kentai ula no senyang shibon haga emlang ka salang haga shnong ka thau bat yau babon balang hagi babon kiliang ula shimti kum u publicity secretary jongka Indian Catholic Youth Movement nado usnem arajar san hado usnem arajar nyo ula long uwei na kidkot bashirhem jongka Seng Samla Cathedral Parish kum utau dynamic member bat ula jubat kam tengru kumu president jongka Saint Gregory Choir hagaba ula shimru ya ka benta banruai base namar udon ya ka surbase ka basngutanat bha udon ru kata ka sap nong yalam ubatrei baik nadu donot khnang ban seiso kikam kumbalaja hakapor baraki jubilee siar ya ka Seng Samla Cathedral Parish house nem arajan rio hagaba ulabat kumu vice president jongka Seng ulalong ru u organizing secretary jongka Seng Samla nongrimba ula jupen bernya ya kashnong kathau kumu master of ceremonies lani kumu host ha ki program baper lajit ru ya u kumu wei na ki executive member jongka block 4 ha laimkra tat hado ba undaklat no nagani ka slapertei ubakit ula tray nengkong haga company Aircell Telecom barhadin kata ula tray kum u block coordinator haga Medica Synergy the Foundation of Healthcare kabahap hapo ka NRHM hapo cleariat block nado usnem arajar rio hado usnem arajar nyo ula tray ru haga Social Service Center jongka Archbishop House kum u coordinator of community-based disaster preparedness nado usnem arajar nyo hado arajar pra hadin kata ubakit ula tray haga radio station kabapau jongka jela ka Red FM nado usnem arajar pra jong ubna yeyong hado usnem arajar arpo lengba ka station Red FM ula yo shushu galat ban penpau ya kisap kipong bakerpang jong u kum u radio jockey bat hakiran san baper kat shabaulet om judan kasin ba un klempen kemen bat penpo samrki ya kipait ba lada pidon kano ga jing sengosi ne ga jing temang
Lani ke jing dukaman sim pintang syudon rengkat bat u pin klet lut ya kita ki ai baro ula long shisha uba pentengan ya ki babon Kiki iskenyapi wala pijaing Henry nga it hok bitang yapi ha internet kala postet kitong ko mo bapli ha kateneng yaki pareng klempen non gam ya ka jabing bors ngau tu kim don shu jing im kila bandu oh yeah Bidi babaha kan jadi kam jong tu sebro kan dir kam pisa ka batu bro thong hakatok sni beni tepwon Kedi, teput kan usin. arsin Arsin asya pen bangsa ni mah cik teput arsin. em Dayo pilek no pada dayo. dayo tipse Pe noy pe hakka sansniam na thong bro pe kasan hajar da kanya sansniam hakki sngai long kan no tep pra tengka arfu arnia shikli pe. ha Kemudian klik ding dia maklik masih klik sning boleh pe deh. ki program ki balakan tiu shisha yaka kerteng jong u bat yaka station ki long uspon uliao ki mau sawa ba thias kong lor ki prank call power ka request show bat ki road show beper ha keleng gejela Henry ka basmusi kalong bau lahap ban resign no nakani ka kam ka bau iet nakadaw jong ka jingban ka jing shitam bon ba kinong ngap jong ka Red FM station bat ki fans kila ngosi bat benot shikadai haba kim yo ngoshu ya ka sur bas ngotanat jong u hapo ka radio Ondaw la resign nakakam kumu radio jockey ula treiru kendiat por haga ignite talent consultancy help desk support hado gisngi gibakat do ki jong u o Kitbok Phankon ulong samlarang ba ubadon tang daga jingpho samrki hagi dur khmat jong u ulong ubriu basbun pat ubadon kemensim yarap lem yakiwei ulong ru ubam khapnap kaktien kathle uparia bat keren kat ya bau ya kendo udan ru kasap ka bakerpang ban penbernya ya ki pait ba dagi khana biria bat kirukam keren bat kirukam ak danda jong u haman lagi jaka ba ulek bat ka bakham smutanat kalong bau long uba tieng blei uba riu blei bat uba snguret udai ru samla uba jusmutanat bha ban yelek kai cricket haga bau ladron bentaru haga Nazareth Sports Club bat ulai shimenta hagi katto kat ni gi tournament ki balaju penlong da ka Shillong Cricket Association ubakit kum ubriu ba ej mariang ulajudan benta bat ka seng sumar ka ba ej mariang ka Green Tech Foundation of Meghalaya bat kumjuru hagi komiti bat ki seng tremon ngobha ki ba per hagi por ki ba kluj ubakit ujus ngoktonat bhaban lech shangkai perthei ban ngap jingrwai namar udai uba iej bhaya karwai ka siaw ka pot ka tem bat ban pe TV khamtam ya ki thriller films don ki por ki ba umla satya ban yadon kat dakamet bat ka shnong ka thau lani bat kino ki kanhon ha kino ki kam nrei ukloi pat ban aimen sim bania snok tilang daina ki sap bakerpang jong u bau lala ban kring shibon ki nong kershan lani kita ki fans ki ba ajing it bat yabbe ya ki kam ki jong u aku playa pibasa ku playa pibasa ha une usnyam tumai wala kila le break kani kai tu tingkai oh la kila le break kam kila bang ni bang lu dawan cha Hello Prono Bait, songsi benong ba kami opoi Smith kami opoi pemlaks im dasngoi ba kecing pang ini kedil pang kene ke biong kli
Te son si ba omyo le shasmit la trega ba yong klik kindit kata la pong ai la pong reben wala kata ro ding tweet number 11. Good night, stay blessed. God bless. Bye bye. It's rocking. Ngai kumli at nagkong ba pia ay nga kanigalat man yo akrat sipang Kitbok Phankon uba ngalay tray lang mensua ako maprane kanay snem ipori ban kot dengan nile abon magtutup iki ba kongsan te nga kendu ikit nagkong kapor bang isa selek nam ta ka kam hapor ada fem ingi de ka batch ka ban nagkong ka ba join ya ka office ngi join ka programming team nga saat dia kum senior ya ikit ikit ilong kum junior juga as a radio jockey te kamakata hapring jungi kam don jing per namar ba ngi kam don kata ka hierarchy ka kum te kam jungi ikit hi long shau ta ubri ubambat kumi kita jing thau mo te prasnam siteng kendai almost ngi don lang te ngakan mau hakapor ba isa diagnose with cancer te i happen in the treatment sa South India te during that time bopli hadu kuma system khamla ban join trade ba because of who he was kumbu long brio ka long majung hadu system inter mina pembat kam kadung kit i ham ai shaway as a team here support ben ya backup ben yung hadu mendajan mendawan phai biang men join biang men tray biang te kumta he was on leave for kumta system hadin tu ila recover ilawan join te hadin kandiat senam ngarajai no mga tangba ka bakongsan ni ka bangkwa panong sipang kit kalong ba pinum lapsu kum ni samla rang ba mo kajinglong kajungu kajing palay ka mansing kajungu kajing danda jungu kamjudon kata ka situation ka ba haba undon ukit ka ba kalong gloomy kata ka environment ka atmosphere ka ba isuya uba supen samrik hebet uba supen rekebet uba sudap bet daki jing Sngi babha haka wat lang ya tray lang kum teng haka jing tray kam tamblai tray slam lay sedon ka jing thut ka sedon ka jing ya unta ka jing ka misunderstanding tamba padukit him judon sisen kono ka kenti ka bala si un susi kum yang ali personally te hot hunang bahaban pendok and for that in akan mau eat bahayu unang bahaban pendok unang bahaban si beliau te khubor ka belukot kalong sa kayen kasem si kon gikti sa ilong di jomu sa kapalki parado prasnan ko jomu kalong ba wadnum susi walau kapor jomu kalong ba lengkot tambah ula asyipun Jingkynmaw ni te yele berkenmaw gitu ki memories ki ula ni an yele ban rakhe ya ka jingim ka jomu badi kambha ki bolole lengkot ko ula kit kamram ki ula pendem haka family ko mukpa ilok ko mulong yangi ko parlok berkum yang ale ko para ula pendem lut ki kamram ki jomu te tangata hikit aku beli yang lebih sesin nam taki kibar op lale nam tajuni inum laklat di dalile ru hadung dia sem jang pa haka jing sem jang ahiti ikit ilong brio papep ha but idan ka jinglong ka bakarpang ba ha ka ba ila ban kemen lut ikibrio ki ba ikendu but habang idan apa yang kita jing sosi ki jing temang no itang sudan bat ila klet no kata te ngayo lut ka jingero na kiwei pat kibrio ki panot ong yang bakit which pen kemen bi ni dadan bat ngiklet lut kita kijing all problems kila alet lut ni syuk kemen bet ni syuk ki bet te kata kalong ka gift ka bau blay ai mo but ngasong sarong
ba ngayok bandai kata ka beriu ka ba ijit bangan long kata ka life partner jong but ngayok ban share mo ya ka jing im ko jong with this amazing person ti nga ha ka jing yat len ti ka jong ba wala ka dai tang khandia por nga shamba he is very very special kum ukpa ilong beriu uba lak bahai ki khon di ki khon but ai kita jing ikpa ka bajanai ba but pendap ya ka kamram ko jong kum ukpa ba ki ishet itiu penbyang ki mo ya ki bagi ki kwa ki bagi dan kam ila ba ti ki khon ru ki dan kata ka attachment ka belong very special na ka mentang jong and with that jolly and very jovial nature jong ti ki kam long attach bahaya banyang ngaru ti but ngaru kata ka jinga day jong abat perempuan of course as husband and wife ni dan kita ki ba jinga phe jumut tang ba mostly we always come to a mutual understanding ila ban pen wan ra kata ka jinga sutu jumut ban pen sutu iwe mo kanang ba kayin gasam kalong kayin gasam ka badap ta ka jing suk ta ka jing kemen he is that kind of a person ka ba hayang hasam kum shong kharu ilang berbor kum tahi judan kata kata seniu yanuru ipen kemen not ya baro and he's always the main person like you know ki occasion jog family ru namar bale I entertain not ya baro khat ti chaba ilet hi ilong be important hi kini ki gatherings ne kini ki any social activities ki ba I don't take amut he is always the main person he but ki ju khat barabor ya for that for that reason te ngaso tanat shisha ba he is that person bawan ra shai kata ka Jingkynmaw an kalong ka ba shisha mo ban don kum kata ka jinglong ban ra Jingkynmaw but jing sutanat ha ka jing im jongno re jongno but kata ka wi ka jinglong ka jong ka dei ba ka ilong ibri bosbun ma haka jing im ka jong ikwa me banyarap hakan la ibor ka ba idon ikwa me banyarap te kata ka long ka ba pun sultanat mahai nga mo yes it's very important banyarap ibe nga haka por ba ngayo ya kani ka jing ka news ba kit idan kani ka jing pang ngati ngala kelumar bat ngam semula syu ban lek kum syu mala susi palat syu dam haki umat andre ikit borobor shim ya kani kum kata ka challenge but la fight bravely ya kani jingpang but kani church ka ba ngaru mayo man sim lang ka fight lang ya kani jingpang ya kani ka jing whatever it is ka bawan fight like a smiling face and with that trust or play udon ringkat with patni tie kani ka jing long ka jong shisha ka rap yang abangan pediang ya kani mo ki ban ya lingba kini ka jing ringkat pat da ka Jingkynmaw barabor but ki khun ru ki yo ya katahi they never kim pat juyo kim suthu tharai ba pa juni dei bapang ilong normal bet di takadaw long ki yo kanya kata ka jing ka ba janai bhana ti bat kini ki parlok par jojong ki ban chavelo long sumar chavelo jukuloy ban yarap ki ban yo kita ki jingerap mo na ki doctors ne kino ki benta ki ba ila ban yarap ding ba ka phone pentip but I kata ka inspiration yaki mo kata ka mansim yaki bukin fight back kin in the tip makidan ka no jing shitam ka ba belong very very ba mo imju shock up under I phone but yele bi ban kren yele bi ban anan sim tang kita ki bapang right anyone I can see ban council mo what ki parlok ki badan hapeng kita ki jing ki problems ki jung personal he was always the one console ban counsel ki ti itanap ha ya kata ka jinglong ko jang he has taught me so much and kata ka jinglong ko jang ban entertain ban pensar ki ban kemen ti kala dei sisa ko we ka nature ka ba
kibrio hadu unta kimla pan klet ye I ngimla pan klet I dalile yang da kabasuk and indam lu I hajing mo berkat ke jui ngate but kadi ke blessing ke jong iwei jong pi ba kayin kasam jini kanong kumni but ki khun ki kiti jong ki long kumni ke jing ke jong blay na kabanta juni kalong ke bakar pang bahang asu but kini ki jing ki wanra ya kata ke strong faith hangi pangila mangin pediang hi ida jing kemen namar ka ke namja klem ke jing te ke jong u but ngilak pediang ya kata but ngila ya kita da ka jing but da ka jing syam ya au te kata ke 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 balong very kumki kristan ni di ban nget pa imti bandu jingkermen kumba ikit I jingkermen wat ndai tangena ya baro kibriu kibaya ingba kinu ki jing kum kata kim ke jinglong ke bangi ni dei bandan bangi di ban so ba yarap ikiwe klem dabu iladi di banteng kaya ladi hapadang kita ki jing te kumta ken ni di ban ai ke ti kamon ketika diang kumba ikit perobor ijule aga jing ke jang I but ngala ban ongru ba iyo kata jing na baro na marbelay ba I ai kata jing ikiwe de namar kata ni di ban ai berpor kata jing ikiwe what happening jing ki jongi mo ki bangiyat nim de ban pen kata dur khamat jong jing sngi ikiwe andre ni di ban spread love share love with everyone we meet de kajing ke jong ikit kalong kum tai very brave and very strong tinga song comment ba nga yo ban share kani kajing ke jong with this beautiful person an amazing person mo ibalong ibrio iba iet parabol but awat nga song kanja nga song tamang na ma indan shu pat nga manta re ngai ba ipet mai kerkhui ni na shalenden iki khon kam tam awa ki Jingkynmaw I re ngai by he is always there for them and for me and for every one of us kiba messi kiba kiba duwai na kabanta jong he is truly a special human being but ka talent ka ba play ila penang kam hop ya kata ila multiply ka talent ka jong in so many ways ba kala long ka you know ka mark hakani ka jing ka juni begin na an kala talele kids life is like a story that will never grow old and it's not about how long you live but it's about how you live that makes your life more worse the kajing kajong iket kadikamta it's not about how long you live but it's how you live that makes it more worse the kumta ken ni ru lingba kitahi ke nilaban sim kan dei da kani kajing kajong iket nilaban sim ya kita ki jinglong ke jong ki balong positive balong strong but balong inspirational bangin ya din ba ke jing ke jong wa malakasi but ngasngongo sisa ya iwe na pi ki bajutan proboring kat pat nga kamtam ki paralok jong di ba ya sam jong kilalong sisa kita ki ketika yang jangan pengadap dengan jing sngongo ya pi iwe ba phimju ino nga de gijing ke jonga ba pi don bengkat pat nga ke kasam ke jonga komplesi pun Hagarta ka belengkot jong ula pendep sibon ki kam hagaban syakri ya ka imlang ka salang ya ka shnong ka thau bat khamtam ya ka yeng ka sem ka jing khlat no jong kalalong ka jing do ka bakrau ya ka ri bar ka jaj ben riu bat khamtam ya ka yeng ka sem hi barok kawe nrei ngi kermen skempat baleng ba ka jing im jong ngin la ban ring nuksa bat yo jing hikai hakaba kumno ngin long barabor ki bas ngauret ki ba pho samrke bat ban yakhun ting bet wat habangi ya na pedeng jing ki ba bon rukom
Kitik-kitik. Wow. Ano, idiot? Hi, idiot! Hi, idiot! Hasngam ngan ya thu Shapan hung wei ubri Kat kumbang atem Jeng em long pum kang jeng pos ni Hap deng jeng jeng jar Sam rki ukmen Jing snow si snow man Ukun tang haladi Naik siar di rupa Haum mensi Bertelong tang ying syong bangsa Kan mentoy ayu onyo Iya kan Apo utenung Bajen jar satu em usah Wajing dung wan ka Ban Jingkynmaw